当时事ban yo ya pi ha jing em ba i ngam la moder hatu vila mo banit yang abait tang shisur ya pi ban yo ha jing em ba in ngam la mundur yang api ai ka jing ngen jing sung men sim ka kun shadam ya pi bandu na jing im kanong ngada shabding hang api lang kum mau kordon ngayai don kam it barabor na ublay ngapan bat yay duay pinlong jong nga hadu baway haadun shibun ki daw yabi banganin nabden jong ki babun tang yapi ngaji laway kabala shay kikti hanga tu ay jingim badum jong nga piwan ra jing shay hatu vila mo banit yang abait tang shisur ya piwan yo ha jing im bain ngam la mundur hatola pi mawi man enanga ta shisur enanga ta jing long ben thaba da jing et ban la nu kwak ser nu kwa rupa nu em kam ki paila ki mar kordor hanga nu shong dor hanga em kam de tam ka akor ya the nanga hade kano la pin et nanga tang shisur nu kwa kadur nu kwa kasur kwa jing et ba shisur jing et ba shisur kuba watch ngai na nga sha wei wataba haki rong perthai watare roma kuba hakka sa perthai tang ma pi marwei nu kwa ya nu jorna pi berkai katim ban yo ing babu diangang dei tang ma pi la pi dom bin ne dai ning ngaken jaya pi man kasni nakala shai nu la malpa tang bakar men yai sapi en nga ngan long jong pi ba pi jong ang jing it kan ne baro shirtang hatu pila muban yang tang shisur ban yo ya pi ha jing em ba i ngam la moder